Ladapis ngokwa menlikai syaki jaka bambun brew tan mat kabas ngap jar hakabakapor kapun suki jai yaki ki baro kumta hakani ke video ngan yalami pi hakum kata Shnong Kaba kurku bat kes saudong saukun takajing itanat pandala ini kedai kejaka hakabak mariang kadang long kabakhoit asuba bat ngakami lynti bangin syam yu kejing sok mensim dalapoi syakani ke Shnong Shnong Kabangin pen pi mentakas ngi lembaga di ke video kedai ke Shnong Mawlyngbna Shnong Kabarit kabakanja mahabat kajngai kumbah nyo po kilometer na Shillong Mawlyngbna kedai lu ke Shnong Kabajan ba bat ke Shnong Mawsynram kedai kiwei ni jaka jngohkai kabitanat ba hakajala jongi bat kata ke pynlong kyrpang ka kamduna ke jingbun brew bat kabapher baklabak na jaka bupun ki brew ki jingleit lynti hi ban poi Mawlyngbna kalong ka Jingim gimshim la iaid stet lemba jongka indrai ngi yai sangeh ru haki katto katne tili ki jaka amal kilong kiba itanat ba isyamba kat pangirang jam shukmat hakal lynti iaid jongi istang yo ya kejing sok mensim hakum kini ki jaka bapli kilom kiba jerngam bat kasurok jong ka bakhoit kayat lemba jong kini paro Adien kumbaar kantai hakajing iaid lynti ngi poi Mawlyngbna bat iaid bet syaka sa katralessness kajaka kabas ngau tunat at kabapelong yingi ban ngau shngai kumta ndala debbu ya kitiar hakajaka sa jongi ini menle jngohkai ya kani ke Shnong Mawlyngbna kalong kabas napchar ler bkhoi yin jong kinong Shnong kiba itanat katto kaningot kinong Shnong kiba ya lemba hakisrok red bat ki khanna kiba lekai nda pipet ya kini ki yeng na lor pimyo I tang ya ki yeng hendra ya kerkom Jingim kabasok jai kabapen bet lynti padeng ka mariang bat pisngu tho kumno ka jing sok kawan haka jing shisha kat bakas ngi kadang sedang mensep no suki gilit pai biang jaka sa jongi bat aning sngo kumbangi yo yakalat man Pynjah thai bat an ailat ru yakjing snap chal jong ka jaka bakan ngam jendi the step akini ka jaka sa kasno pher ba ba Pynjah yo hasor Shillong kajing ganja ngi kalong kajing shem bat kajing ja thai jaka ka don bet hapdang ka mariang ler kalong ka bakhot bat phis ngau shngan haba pidon hakani ka jaka edi ka jaka ka Pynjah lut ya kijing Khuslai baro jong ka Jingim sor kumta ngila poi shabakut jong na ka video in sa siyam yang pan hakaway ka video kublay shibon ya pibaro